Kumangia tiblot berhoi baka Sohra kadai ke Shnong ka ji tam ha perthai barok kawai. Bar hakum kini ke ayam ha bangia nanti Sohra kal beneng kalong badum lo baik silunter baru slap ro ulong bajur. Sakin dia por ngila jan poi ha Shnong Sohra bangi nei leirung shwa po Maraikaphon. Hakani ke jing leit lum jing tip Shaphang kani ke Shnong. Kabadon yala ke jong kanam, bat kapalala ban kering ke beriu, wat nak keleng ke perthai, bat wan jengok kai ke jing itnat jong ke mariang. Ka Shnong ka bayok pun uslap ha porok kawai ke perthai. Ka bahakani ka ayam jong ke liur, ki kshat ki nok rempum, bat ki kerho da ke jing sawajam. Dai hang ni bala sengru ya ki rai ka et ki hima. Ki siem ki kmi ki sengshar ki khadar banyo ibo phone hajar ubet ubiang usuk usai. Mensiwa kan ke Maraikaphon hasiwa kini ki lai kri kadang long ka wei bat ka tu Shnong rang ba Shnong long ki don la lo jong sama ki jong aka ju ko po ki yasin chalang te kumba ki tu khana hi ka long hadien ka lai fo sao lai fo san kami ke jing ya pat ka saya ya no laga jong ka Shnong laga jong ka marai laga jong kibriu ha kate ka por ki long kibriu ki ba ka jing ya be sudah po ka Shnong kam don ka nuru ki dang don ka masi mi trilang nadu ki kentai ki kena ki burom ru i ki rang ba Shnong den re ha kane ka por ka bamentate nong kum no bakal lajur ka jing start ne bakam don ka bos song tu ru ngam la ban Shaphang re mata ka jing sincha Shnong kala fer bak labak bat ki ba mensuwa mengi ong rang ba Shnong ni don kata ka burom ka tiang burom ni don ka burom ni don re ka ne ka juk ka ba mentang i kumba ki pat ba la ne ki kun samla jong ni kim don ka jing nyokor ang apet ka jing long rang ba Shnong menta ka de tang ka bagi khamburom ka de tang ka bangi ai certificate re kum rang ba Shnong hi ngam ni bakan nong kum ha ka puar ka bangi dang khana mangiru ka keteng Maraikaphon ha ka khana jong ki temen ki ong ba udon mau bopelun mo tau mau rai mau bopelun bagi syong darbar hang ta tebat uta ude bagi ong ba ngijarai kepisahkan ke kam pisah jeng kan jeng dia tenadu mensuaru ki ong kafon Shnong kan ni te kembang atip mengaka dena kata ki ai mau rai kafon ndai marai mentapat ia penbaik no dak ketian marai kan ni ketian kawan kelai kan ada ke jeng yasu kana ada kat barang ya kisngi kisnem kathok kapule kalanang kieu habalami shibon ki school ki baki kena ki samla ki yo lat bandi ya ki umpo leo jong ka jing start kumta ki tenrai jing tip ki khana ki paju jong umen barim kila ya mirlang bar ka start tip ka bamenta ki por hagini ki thain la sengru ya ki school ki barim tam hagani ka ri unyau trap nang ne la sei balami ki nong tho ki kaitor ki melung ki balalong ki sempa semsong bat ki kraw perkhat ki kraw jabiang dai nagari school balami ki riu paunam ki riu niam ki doctor ki officer ki professor ki nurse kumjur ki doctor lengba ke jing hikai kum gino hikai kum kyong bitres majao bat kini gino hikai kong bitres phila bani thu Shaphang ki khna ki ba hikai ma fi ha ki por menchwa ki khna ki bangi hikai ki por menchwa kila don si sak leng ba kila tre ki kamba per kila mi ru ki ba khampok mat ki long ki doctor ki professor ki nurse
Wat kiri kiba kam jengai ru kila don kinas kiba mi nak ni sekolah. Kumi Dr. Nong Bri, Dr. Nong Ri, Dr. Rani. Bat kidon ru kinas kiba amdai tangkang ni apa India kitrai kila don ru sa USA sa Australia. Nang ta lada pikai ni ki ya ki profesor kidon sibun ba kum Lucia Bayamon ki yon dalen ki bat ki bun ba hakeleng ki college nakani ka school la mi ru ki samla ki babinot yala ka jingpuli bar ki bala trekam wat shabar jong ka ri India iwei na kini ide ikong Carmela Sawian ibalek trekum ka nas hakawei ka hospital ha Australia kong pilong mani thu khandia chpang ka school St John's Girls Higher Secondary School ba pila pas ba pila yo jingnang jistan tu Hoi ken school Sohra St John Bosco High School kadi ka school babae kala ay nga kimat dong kala tay nong rim hadu bangal poy kum kini ki la poy shadu ri ba jangay kadi numde na ka school Sohra tum poy sa la ban puli ki star kila yarap ki por ba duk ba dan pisa kila yarap baikot baisla kini kitay tikinohi kay babha isa star babha ka school babha nang ni na St John's Boys Higher Secondary School rulami ki reu pakman bat ngamanta idoni babu William Dorsing Sentio ibala juhi kai teng yakini gibreo babu filabat kan mau ki ai kita gibreo ba filaji kai mati Kung may jinggan mau yung atang hendiat kiba lesing laban ong lapoy si kaburom mo siya ki kardan kiba he kumuway na pdeng yung ki wang lapan tip kung ba Wilfred no kalap adin kung kituke ukodin West adin udan Alan West adin udan Sau mo Robert West adin udan Flor Kongji adin laban ong bakani ka sekolah du kini kisni kinong hikai hi kiba hikai ni kibun hi kede kena skul kiba ngaru mana hikai ki kilong kumno kini ki rangba ba filai kai teng kum ki na school kilong kumno pi ka por ba ngi dang hikai ka skul kadang ret kidang dan arpo khasan ngut si kelas tingi dang laban kontrol kena bagi kena hero ka tu ka por kidang peni ka mensiam ka jingpungu kidang peni kai mensim ka puram kino hikai pagumta kalong ka sup hai ngi ban hikai kani ka school kalong ru ka bala pau khmat ha ka jingila kai hamtam ha ka football de kani ka school ka bala wanra ya ka nam bat buram ya ka Shnong ka thau bat ya ka rihi barok ka wei kumban supan kan mau kala job ha ka football subrato cup ka bala long ha New Delhi ka kai betul betul job kebakusan ke dan berba ka school jingi ka kamdut interest ka dan jingi sports ka yang athletics bat ka yang jong ka football te ka kena kali juga pinjak juga ke sekolah pakam cekiau ha ke ka football te apa are kalau nak kalian jongi kena hikai ru di kamdong ke jeki clear kalian jongi sports badin nak takadau ke ba pelong ya ke sekolah jongi bahkan ki kam sakmat ha ke jong ke ka sport kamtam ke jong ka football kalong kesengi bedum ya ka bala tap do lo khando amla setia ban yo ishna ya ka Shnong ka thau ba ya ka jing itanat jong ka mei mariang nrai don bok bo niu lo udang sedang ban ra ha ka por no phai sngi kum ta la yo lat ban jingo ya ka Shnong ka thau ki yeng ki sem bat ki dieng ki se
kumta kimi ru ki yo ki hat bat ba ka khai ka pateng ka kentiu ya ka roi ka par ka yo ka kot na ka wei ka por sha ka wei par kani ka dai shisha ka ta ka ri jong so upai ka ngap bat ka dut Hagani ke Shnong gidon ki gentot ki paper ki badodon ya la ke jong ka khana ka pateng Kaladon ka wei ka por ha ka bagi nong shok Shnong jong hima Sohra hi barok wei ki kiu ha ka yo ka kot lengba ka jingdon ka rob we ya ka blasna da ka chera cetak company house nam khar khnai spa arpupra ki bri ku jupen kit yo phan la niu do yong nang ni sha Bangladesh lengba ulum lau ba nang ta sha thangkarang na thangkarang sha majai na majai sha cetak nang thi pen kit yo khau kamlo la ni ka do kha Ndrai menta kata ka rob we ka sa stang ha ka jing tho khana bat ka nuksa jong kini ki paya Kumta kani ke Shnong ke badon hapne jong ke jingjur slap thane hapo perthei. Bar kapala sei ki nong shong Shnong bapau khman kan nang roi nang kiu Iraq. Don sibun ke jingkermen bakum kani ke Shnong kan long ru tum ka wei ne ki nuksai ki wei pat ke Shnong ban nang ya chikmat habaro ki liang jong ke imlang ke salang.